Kharang Sport and Social Welfare Club kumsi benta ban phai dien biang ya ki jingkan mau sakipor balalai kan pynlong ya lympung pynmareh kali bolbering ha kalai po trek yong arja ar kumjuru ya ka ïakop nya cycle kani ka lympung kan long ru kumsi benta ban rakhi ya ka jingdap san post nam ka club bat kumjuru ka jalam ya kalia ki nong elam ka club ki lapan pau ya ka jingang nut man pen ki embiang ya ka sap sna kali dieng ka bajudan ha ki post nam ki bol dep ya ki brio ha ka leng ka jala ki pron kam ha ka bucket baba ya ki mar ki mata Nangba kene ka jing organizing ni kene ka program ni kerman ba kitu ki nong shna kali bol bering kin yo kan long iki mgalad yo kam yo jam but hakawai dei ba ka cycling kene ka dei ka sien ka bra nangkong ba ki club ki individual clubs kin shim ya ka banta ban organize ya kene ka event ki details ki ba company phila ban tip na president jo ne club ni tumu bai ban pynlong te ha sinong hi da ka de ga kam de ha surok de ka de ha ka binti ya bijat untuk bo kham he pat de ka ba re than ki rules ki long ne ka chassis jong ka chassis but ka body jong ka kali ka de bande da ding ka boy steering but ki brakes plan puan kam de kiwi ki jaj ma te ka tayar khamtam ni kwa ban kham stress ne ka long ba iki tayar jong ni ki kali bol bring kim dai ban palat ya ka shi foot ka diameter mar ka jingreban kam dai ban duna ya ka RNC tiki pa palat ya ka tangin kin cha dos disqualify mar labun palat ki ba ni yo query na ki try kali bar kini kita te ni ko ban pentikana ya kata ba ka chassis but ka body ke dai ban dai da dieng dai ban dai da steel ka tire ban dai da dieng tam ka jingreban kam dai ban duna ya ka RNC but ka jinghe kam dai ban palat ya ka shi foot udai mita bat ka cikya kali kam dei benduna ya ka lympung kilo ka cikya kali tayar bol bering na tayar dieng din song tayar dieng plan pandai bol bering kali kit dieng jongki lawan chem kelengeri kasih joni age group pat balik hai age group ngila subu antar ba lakunong nongin bu 14 and above la long hin kila eklan ni we nyat kali dieng tang bai ti khna ki barang hapo khat prasnam ni ki haban sign ya ki haban on ra ya ka consent form na ki parents haning ila prakhat ila islam kata gawe na ki measures ban address ya safety fishes kalong ba ya ki kali dieng ki participants ki haban on ra ya kali ha ga art nai tere shisni haswa ka jingele kai khlang bangin check ya ki tires in check ya ki brakes ba ki steering jingki nomor ba yo kim long fit ban ya race te kamdai hiru ka ba ngin pen race shisen pelajur borokai kan dewi ke time race tamun pelajur we in check ya timing jo ki records okay the fastest car takes home the cash distance je mana euro kan dewi ke loop hajan man football di kena 4 kilometer Sila kan sedang kasdang lai potrek te kinong sementara ke de bandan arngut nam ta ka we kali tenadu pasdang hadu bakut ke de ban ya poi lang baro arngut kalau ada poin tamar way kembut kila syari cek nak betul kali. Ka total price jong kene ka kali dieng kan dai san poja total price. But jong ka cycling ro kan dai san poja. Kene de ka scene ka benengkong ba ha India ngin pynlong ya kene ka card race lane ka race kali bol bering ka bangi ngila ban quick kiri sa Malaysia sa Philippines pergi peron kami kini. Impat kot kat kum ka kami peru kali tenre hangi kide biki indigenous build tamu ki kali ki bikishna hi ki try snong ki biki chupunon kam ha ki dieng ki ter